Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba hynriew. U Jack u la peit ïa u Damian bad u khlem patiaw ei ei ïa u. U Damian u la sangeh. Tangba ka khmat jong kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la peit da ka jingdom ïa u Damian. Ka la tied ïa u Damian nadien jong u da uta u nar uba ka bat ha kti. U la ïam bad u la kyrha, la long kum uto u ksew khun. U Damian um nud ban leh ei ei bad u hap ban shah ïa kata ka jingshah shoh. U Jack u peit shlip tang ïa uwei u briew, kata ïa u William. U William uba la dap da ka jingkyndit haduh ba u ang sah ïa ka shyntur jong u. Ka jingkyndit jong u William ka long kaba ym lah shuh ban batai da ki kyntien. U la nang pyrkhat ba lada wan u Damian shane, u Jack mynta ka sngi u la kut. Tangba u khlem poi pyrkhat ba un wan khot shibun ngut ki briew. Ka jingwan mih jong kita ki briew palat 100 ngut ka la pynkylla khongpong ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u William. Wan shane, kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la ong da ka sur kaba khor. Ki kjat jong u William ki la kyiuh bad u la kyllon ha madan. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la ai signal ïa kita ki briew palat 100 ngut ban ïaid sha jan jong u William. Kane ka la pynlong ïa u William ba un thang ïong ha ka dur khmat jong u bad u la kyiuh baroh shirngiang. Phi mut ban leh aïu? Phi mut ban leh aïu? I pa jong nga i dei i Richard Yuri. Hato phi nud ban ktah ïa nga? Ap, ngan call ïa i pa jong nga. Phi baroh mynta ka sngi ka jingim jong phi kan sa kut. U William u la sei ïa ka phone. Ym don na kita ki briew kiba lum bad ker sawdong ïa u kiban pynsangeh ïa kata ka jingleh jong u. Baroh ki shu peit ïa u jar jar. Hadien kata u la call ïa u kpa jong u. Pa, sngewbha ban phah wan briew shane. Kloi kloi. Pa, u William u la pyrta. Hynrei ha kata ka por u la dap da ka jingkyndit namar ba u la ïohsngew ïa kata ka sur shabar jong kata ka hotel. Haba u la ïeng ban peit, kynsan kynsan u la dap da ka jingkmen. I pa jong nga i la wan, haha, i la don hangne, i pa jong nga. U William u la leit sha jan. Tangba u la dap da ka jingkyndit namar u kpa jong u, u Richard, u wan tang marwei. Hynrei ka dur khmat jong u Richard ka i khuslai bad i sngewsih bha. Jia aïu ïa phi pa? U William u la kylli. U kwah ban tip ïa ka daw balei. U Richard u la ïaid, u wan tang marwei. Dang mynta, ha ka por ba u Richard u dang don shabar, u la phah ïa u Damian ba un nang wan ïalam ïa kita ki briew jong u sha kata ka hotel, bad ma u pat un nang bud nadien. U kwah ban ïohi ïa ka jingshlur jong uta u briew uba shoh ïa u khun jong u. Ha ka por ba u wan, u la wan ïalam ïa shibun ngut ki briew shabar jong kata ka hotel. Bad ha ka por ba u la mut ban leit, don ba call ïa u. Um pat ju ïoh pdiang ïa kata ka call mynshuwa, namar uta u number u long uba phylla na ka bynta jong u. Um kwah ban jubab ha kaba nyngkong. Tangba haba u ïohi ba uta u number u long uba phylla, u la jubab da ka jingbun jingmut. Hynrei haba u la jubab bad kren, u la ïohsngew ïa ka sur jong ka kynthei lyngba kata ka phone. Bad kaba nyngkong kaei kaba ka ong ïa u, ba ka jait ka jong ka ka dei Lokan. U Richard haba u la pyrkhat shaphang kane, bun sien bun sien. Hato dei mano tip ba don ïa une u number uba phylla? Hynrei ym don na kiwei pat, lait tang na ka briew kaba kyrteng ka Lokan. Kynsan kynsan u William u la dap da ka jingkyndit bad u la pynkloi ban kylli na ka ba ka kwah aïu, bad u la kylli da kaba don burom. Kata ka jingkhor bad ka jingjai jai lyngba kata ka phone ka dei kawei kaba la pynlong ïa u Richard ba un ym klet ha ka jingim jong u lano lano ruh. Richard, phi la pynsngewsih bad pynmong ïa u khun ba marwei bad uba kordor jong ka paralok jong nga. Ngin sa ïa peit phin leh kumno ha kaba ïadei bad kane ka kam. Hadien ba ka la ong ïa kata, ka la pynkut noh ïa kata ka jingïakren. U Richard u la dap da ka jingsheptieng haduh katta katta, haduh ba u la jan pynhap ïa ka phone jong u ha madan. Mynno u la pynmong bad pynsngewsih ïa u khun ba kordor jong kata ka briew. U la pyrkhat shiphang. Bad hadien kata u la pyrkhat ba u mut ban leh kumno. U kwah ban ïohi ba mano ba shoh ïa u khun jong u. Hato uta u briew uba shoh ïa u khun jong u u dei paralok bad ka Lokan? U la ñiah pynkloi da ka kali jong u ban poi shata mar mar hi. Ha ka por ba u dang don ha lynti, u Richard u la dap da ka jingbun jingmut bad da ka jingkhuslai. U la ïai ong ha lade ba kane kam lah ban long, bad ka dei tang ka jingjia kaba ym poi pyrkhat. Bad haba u la ïohi ïa ka kali jong u Damian kaba la jot bad la pra ka jingkhang, u tip ba don kaei re kaei kaba la jia. Bad ruh u khun jong u u dei uba la pynlong ïa kata ka jingïakajia bad ka jingkulmar hapoh kata ka hotel. Ka Lokan ka dei ka briew kaba ym long ban ïalehkai lada long kumno kumno ruh. Lada u leh kumta, un sa jah klep ha kano kano ka por. Ka mynsiem ka jong u ka la dap da ka jingsngewsih bad da ka jingkthang haba u pyrkhat shaphang kata. Kata ka jaka baroh kawei ka la jar jar ha ka por ba u Richard u la rung. Baroh ki briew kiba don ha kata ka jaka ki ïa peit ïa u Richard. Ki don shibun ngut ki briew kiba ithuh ïa u. Bad don katto katne kiba la pynkhreh ban peit biang ïa kata ka drama ba kan sdang biang. Haha, ngam tip kumno u Richard un leh ha kaba ïadei bad kane ka kam. Don ba kren na pdeng jong kita ki paidbah. Kane ka kam kan ym poi shaei shaei ruh. Une u samla briew u la da u long uba khlaiñ bor bad uba riewspah. Nga thikna ba lada ïanujor bad u Richard ym pat long ei ei. Nga te nga thikna ba u Richard hi un sa jop namar u ithuh ïa man la ki kynhun jong ki briew kiba long kang bad gunda ha kane ka nongbah, ha kaba ngim lah shuh ban ñiew. Phi lah ban ïohi ba u Richard u wan hangne tang marwei. Bad ruh u don ïa kata ka jingshlur bad ïa ka jingnud. Uta u briew u la rkhie. Nga ruh nga tharai kumta hi. Wat lada long kumno kumno ruh, u Richard u dei u real estate tycoon lane u briew uba riewspah bha ha ka kam business. U long uba riewspah, ha kajuh ka por u long uba khlaiñ bor. Ym don ki briew kiba don hangne kiba lah ban ïanujor bad u. Ngi la ïohi ïa kiba bun jait ki jingjia ha ki por ba la leit. Lada u nud ban wan hangne marwei, ka mut ïa ka jingjop ruh la rai lypa, uta u riew paidbah u la ong. Hooid, ngam tip ïa une u samla briew u dei uei. Tangba ngam pat ju ïohi ïa u ha ki por ba mynshuwa. Nga kwah ban tip bha kumno u lah ban khot ïa kine ki briew kiba tbit ha ka kung fu bad martial arts tang lyngba ka phone call. Tangba ka jingïaleh kaba shisha kam dei ha ka jingbun jong ki briew. Namar kumba ong ka ktien, katba nang rangbah katta ruh nang stad. Baroh ki briew kiba don hangta ki tip ïa u Richard Yuri. Mano ki bym pat ju ïohsngew ïa ka kyrteng jong u. Kiba bun hi na kita ki briew kiba don hangta ki dap da ka jingkyndit lyngba ka jingwan poi jong u marwei. Ki pyrkhat ba u Richard u lah ban pynbeit ïa kata ka kam tang lyngba ka jingïakren, namar u dei u briew uba don ïa ka bor. U director Wendell u ithuh bad tip bha shaphang jong u Richard. Bad u lah ban ïathuh ba ka don kaei re kaei kaba jia bad ïapher bha tang lyngba ka dur khmat jong u. Ka long kumba u la ïoh pdiang ïa ka phone call na ka Lukan. Hato u la ïoh pdiang shisha ïa ka phone call, u la pyrkhat. U director Wendell u la dap da ka jingkyndit lyngba ka jingleh jong u Richard kumta. Pa, u William u la mareh sha jan da ka jingkmen. Pa, une u briew uba shoh ïa nga u la khot ruh shibun bah ki briew ban wan shane. Une u briew u byrngem bad u pyntieng ïa ka kyrteng jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Pa, sngewbha ban khot ïa baroh ki briew mynta bad ba une u khynnah un ïohi ïa ka jingmut ba shisha jong ka jingkhlaiñ bad ka bor. Ngin sa call mynta bad ngin khot 10 trok ïa ki briew ban wan. U William u la kren da ka jingsarong. U William u la dap shisha da ka jingtieng ha ka por ba kita ki briew palat 100 ngut ki la ker sawdong ïa u dang myntan. Bad mynta u khlem sheptieng shuh namar ba u kpa jong u u la poi. U William u la peit ïa kita ki briew palat 100 ngut kiba ker sawdong ïa u dang myntan bad u la kren kop. Hato phim babe mynta? Mano ba ong ïa phi ba phin pynbor ïa nga ba ngan call? Mynta ba i pa jong nga i la don hangne, hato phi la ready bad pynkhreh ban dem khohsiew bad ban kyrpad na ka bynta ka jingim jong phi? U la pyrkhat. Tangba u William u la lyngngoh. Pa, balei phim i shait i khlaiñ bha? Phi i sngewsih bad i bun jingmut jingpyrkhat. Ka lah ban long? Slap, u Richard uba peit ïa u khun jong u u la dap da ka jingbitar bad um lah shah shuh ban set. U la rah ïa ka kti jong u bad u la thap ïa u khun jong u. Kata ka jingsawa jong kata ka jingshah thap la ïohsngew bha ha kata ka jaka. Kaei kaba jia? Kita ki briew kiba don ha kata ka jaka ki la dap da ka jingkyndit. Kaei kaba long kumne? Hato u Richard u la shoh ïa u khun jong u ha ka jaka paidbah? Pa, balei ba phi shoh ïa nga? Bad ruh u la dap da ka jingkyndit. U William u la ktah ïa kata ka ngap jong u da ka jingbitar. Katno sien nga la ju ïai ong ïa me ba me dei ban long uba tipsngi. Hynrei me ju pynmih jingkulmar bad pynbunkam na ka bynta jong nga. U Richard u la kynjat ïa uta u khun jong u ha kaba la pynlong ïa u ba un kyllon ha madan bad u la ïam namar ba u la pang palat. Um sngew lah ban ngeit ba u kpa jong u un shoh un dat ïa u. Baroh ki briew kiba don hangta ki la dap da ka jingdumbuit bad kim sngew lah ban ngeit. Hato ki la pdiang shisha ïa ka jingshah rem? Kumno u Richard u khlem shym la wan mo shane ban ïakren bad une u samla? Balei u la pdiang ïa ka jingshah rem ha shuwa ka jingïaleh? Ki la dumbuit bad ki la phai khmat biang sha u Richard sa shisien. Kaei shisha ka tynrai bad ka ïing ka sem jong une u samla? Ka dur khmat jong ka Jenny kaba dap da ka jingkyndit ka la nang tharai ba lada u Richard u wan, kiei kiei baroh khoit kin nang jynjar na ka bynta jong u Jack. Tangba ka bakla, haba u Richard u wan, kiei kiei baroh khoit ki nang long suk bad ki nang long simple. Ka Linda kaba la dap lypa da ka jingkyndit ka bym nang batai shuh, ka tip shai ba ka ïing ka sem jong u Richard ka long kaba khlaiñ bor bha. Ba lada ma u u wan hi da lade, ka mut ba kan don ka jingphlei snam bad ka jingïaïap briew hangta. Tangba kam shym poi pyrkhat ba u Richard un leh da kumne ïa u khun jong u. Ka khmat jong ka ka phai sha u Jack. Ka sngew phylla bad ka kwah tip shaphang ka ïing ka sem bad ka tynrai jong u boss jong ka. Pa, sngewbha wat shoh ïa nga, sngewbha seh, u William u la ïam hangta ha madan. Baroh kawei kata ka jaka la ïohsngew ïa kata ka jingïam jong u William uba pan map. U Jack u ïeng hajuh u shu peit. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la wan shajan jong u. Ka ong, i mei jong phi i kwah ïa phi ba phin shim ïa ka rai. Ma nga? U Jack u la dap da ka jinglyngngoh. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la kohnguh. Hooid, tangba i mei jong phi i pyrkhat ba phi dei ban ai jingsneng shuwa ïa u. Te i la ai jingmut ba phi dei ban phah ïa u sha hospital ba un sah shuti shuwa. U Jack u la pyrkhat shiphang bad u la kohnguh. U William u la pynmong bad pynsngewsih shisha ïa u Jack ha kata ka sngi. To, ngin leh kumba kwah i mei, u Jack u la ong. Hooid to, ap shiphang, ka la ong. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la kohnguh bad ka la phai shadien. Ka la rah ïa ka kti ka jong ka ban ai signal. Kita ki briew palat 100 ngut ki la wan hajan. Kumta ki la ker sawdong ïa u Richard bad ïa u khun jong u. Ka jingwan tur jong kita ki briew palat 100 ngut ka la pynlong ïa kata ka jaka ba ki briew baroh kin ïa sngap jar. U William u la dap da ka jingkyndit. U la ïeng nangta u la dap da ka jingsheptieng bad u la rieh hadien jong u kpa jong u. U la ong, Pa, sngewbha ban pyllait im ïa nga. U Richard ha kata ka por u la dap da ka jingtieng, ka met ka phad jong u baroh kawei ka la dap da ka jingkyiuh. U khun jong nga u la tip ba u la leh ïa kaba bakla, sngewbha. Phi ong kumno? Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la ong da ka sur kaba suki. Nga ong ba u khun jong nga u la tip ba u la leh ïa kaba bakla. U Richard u la ong biang. Kita ki briew kiba bun kiba ker sawdong ïa u bad ka jingpeit ka jong ki ka long kaba dom bha. Kane ka la pynlong ïa u ba un tieng bad ba un kyiuh bad u la mih syep bha haduh katta katta. U klong snam jong u Richard u la tied stet bha. Ong biang, ka sur jong kata ka kynthei kaba phong da ka sut kam don jingpher ei ei. Ka long kumba uta u heh spah jong kata ka nongbah, ym don dor ei ei haba ïakren ha khmat jong kata ka kynthei. Nga, ka dur jong u Richard ha kata ka por ka la thang ïong kum u briew u bym don jingim. Ka kyntien kaba u la mut ban kren, hynrei um lah ban pynmih ha kata ka khyllipmat. Pa, sngewbha ban pyllait im ïa nga. Phi dei ban pyllait im ïa nga. U William u la kren da ka sur kaba dap da ka jingsheptieng. Hynrei u kpa jong u um lait ban kren, u sah hi kumjuh. Baroh ki briew kiba don hangta ki la dap da ka jinglyngngoh bad da ka jingkyndit. U Richard u shoh ïa u khun jong u ha ka por ba u wan. Kane ka la pynkyndit shisha ïa kita ki briew. Bad mynta u kwah ïa u khun jong u ba un shah shoh khlem ong wat tang shi kyntien ruh. Kane baroh kawei kata ka jaka ka la jar jar kumba long ha ka jaka bym don briew. Ym don uwei ruh u ban khmih lynti shaphang kane. Pa, sngewbha seh ban leh ei ei. Nga dei u khun jong phi. Kine ki briew ki don shibun ngut bad ngan sa ïap lada nga shah shoh. Pa, u William u la peit ïa u Jack da ka jingsheptieng. U William u la par katba lah ka bor shajan jong u Jack. Ha kata ka por u la dem khohsiew ha khmat jong u Jack. U William uba la dap da ka jingtieng namar ka jingdon jong kita ki briew kiba bun. Lada u shah shoh kumne, ka mut un sa ïap la thikna. Um kwah ban ïap namar u kwah ban im. U William u la nguh la dem bad u la kyrpad ban ïoh jingmap. Nga tip ba nga la bakla. Ngan ym nud shuh ban leh kumne sa shisien. Wat shah ïa nga ba ngan shah shoh. Nga pynmap na phi bad ruh nga smai ïa phi mynta ba ngan ym leh shuh sa shisien. U Jack u peit bad u peit ïa u da kaba jai jai. Kane ka la pynlong ïa u William ba u nang tieng shuh shuh. U la pyrkhat, ïano tip nga pynmong bad nga pynsngewsih. Ha kata ka por kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la rah kti ban ai signal bad pynjakhlia ïa kane ka jaka, tan ïa u shabar. Na kata ka 100 tam ngut ki briew, kumba 10 ngut ki la wan bad ki la tan ïa u shabar. U William u la ksaid bad u la pyrta, em, nga dei u khun jong u Richard Yuri. Sngewbha seh. Slap. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la kynjat ïa u na ka dur khmat jong u. U William u la ïam artat bad u la ïap ler. Bad ka dur khmat ka jong u ka dang dap sah da ka jingsheptieng. Rah ïa u shabar, kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la ong, kita ki 10 ngut ki briew ki la tan ïa u William u bym tip briew shuh ba la ïap ler shabar jong kata ka jaka. Ka jingsawa jong kata ka jingshah shoh kaba sngew shyrkhei bha ïa u William la ïohsngew na shabar. Bad kata ka jaka baroh kawei ki la ïasngap jar. Ïa kane ka story yn sa pynmih biang pat lashai ka sngi. Khublei shibun ïa phi baroh.